Ka Sorkar jelah haka jengele ban penke embiang ya ka jengduna jongki jat Dohkha ki bedon haka jelah kala Phah eka proposal Jaka Sorkar Pdeng na kabenta ka Shna ya ki Tylli ki Jaka ri Dohkha Bathymmai Menteri Bathymmai eka tenat fisheries iba Alexander lalu hek ila ong bayakane onle kum shibenta ban kenti ka jengpenmi pisah ka lengki wa ki bedon haka jelah dah ke boong bakumba prapau na kasispa ki Dohkha ki dei bawanra na shabar jelah ipa hek ila pentik na shu ba inya le kat bala ban penlong ke jelah ke bala ban penbiang ye ke jengdon kambat ha ke jeng penmi Dohkha uni menteri ula ongru bagi Jaka ri Dohkha lani ki fish sanctuary kin ya rapan kring ki nong wan jengok kai pertei is a BOT, Bill, Operate and Transfer. The government will see the operation for the trial round for operation and transfer the management to the local authority. So whatever revenue will earn from there will go to the local authority, understanding with the fishery department. U kertong kaseng TMC u